Shuwa ban rakhe ïa ka sngi kynmaw burom ïa ki nonghikai lane ka Teachers' Day kaba ju rakhe man la u snem ha ka 5 tarik u Nailur, ki dkhot jong ka All Meghalaya Primary School Teachers Association ha ka 4 tarik u Nailur 2023 ki la pynlong da ka jingïaid paidbah kaba sdang naduh na Golf Club Polo shaduh DC Office bad pynkut biang ha Golf Club. Haba kren ha kane ka jingïaid paidbah, u President ka APSTA, Bah Louis Lawai, u la ong ba ki nonghikai skul primary ki la dawa na ka sorkar jylla ban siew noh ïa ka tulop jong ki nonghikai man u bnai, ban siew ïa ki pension jong ki nonghikai bad kiwei kiwei de ki mat jingdawa. Today, this rally, mainly what are the, this is the issue? Our issue, as you have seen, the main speaker already mentioned there that we demand for this, to revive this old pension scheme. And this old pension scheme. Nongthymmai unit, after the Mawlai unit comes the. Today. No, actually, in the past, we have demanded for the state taking over the primary education from the three district council, and the government has already implemented by passing an act on the 2nd June 1994. And we have demand also for the revised pay. We have already received the revised pay, and the government LP school has already drawn in full. Except there is a deficit school, they have already drawn in three installments, and the last installment is pending for 25%. And we do hope that this 25% the government will release before the Christmas. And for other, this old pension scheme is not the state association demand, it is the demand from the AIPTF to implement for those government employee, not only this LP school, but also the government employee in all the department, that they are not getting this old pension scheme. As we came to know, this family pension will effect from 1st April 2010. And instead of that, the central government implement this NPS. And for your kind information, I'll let you know that the demand of the AIPTF has already been implemented in the four states of India, that is Rajasthan, Punjab, Jharkhand, Chhattisgarh, and we do expect also that in Karnataka, as been assured by the Chief Minister, that it will be implemented. And for this area revised pay also, this is a state subject. This is state subject. And we will have a close discussion with the present education who is always taking care of the education, and we hope that our demand will be implemented, will be met by the present education minister, Mr. Rakkam Sing A Sangma. So government side, any assurance given to you? Regarding the area revised pay, yes, assurance is there. But we have to wait till and on before the Christmas of this year. So this why you taking the rally? Yeah, rally is to support the All India. Thank you very much. Okay, I would request every one of us to please be silent. Sorkar, hynrei ban pynsngew ïa ki hok ki jong ngi sha ka sorkar, namar ba ngi sngew ba ka hok jong ngi ka la shah tuh noh. Baroh shi katta ki nonghikai skul government kiba join naduh ka 1 tarik jong u bnai April 2010 ki dang ïoh ïa ka pension. Hynrei hadien kata kim ïoh shuh. Nga dei uwei na ki nonghikai kiba thymmai. kiba la shah thung 2010, 2011. Nga ïeng hangne ha ka kyrteng jong baroh kito ki nonghikai kiba shah ktah. Nga khot nga wer ruh ïa ki nonghikai baroh ki bym pat treh ban don ryngkat bad ngi ka seng, ba kim pat sngewthuh ïa kaei ka demand ka jong ngi. Nga khot nga wer ïa phi ba wat klet noh ïa ka seng shadien. Hynrei to shim ïa kane ka jingkyrpad jong ka seng ba ngin ïakhih, ngin pynsngew sha ka sorkar, ngin dawa na ka sorkar na ka bynta ka hok ka jong ngi. Haba ïadei bad kane ka Old Pension Scheme kaba ngi dawa mynta, nga ngam dei u expert ban batai shaphang kata. Hynrei tang kawei nga tip, balei la khot ïa ka old, namar ka wan hashwa jong ka New Pension Scheme. Ngi tip kaei ka jingïapher ka New bad ka Old Pension Scheme. Haduh u 2010, bnai ba saw, 1 tarik, ki nonghikai bad kumjuh ruh ki nongtrei sorkar ki dang ïoh ïa ka pension ka jong ki. Ka daw tynrai ba ka sorkar ka ong ba ki pynsangeh noh ïa kane ka Old Pension Scheme namar ba ki tieng ba ïoh ka ekonomi jong ka sorkar kan khlem. Hynrei haduh mynta ka sorkar jong ngi ka dang siew ïa ki pension sha ki nongtrei sorkar baroh, bad ngam pat ïohi ba ka sorkar jong ngi ka la khlem. Ngeit skhem ba lada ka sorkar ka pyntreikam ïa kane ka skim, ngeit skhem ba ka jingstad, lada ka jingpyndonkam jong ngi ïa ki lad ki lynti ban ïoh, ban pynbit, ban pynbiang ïa ka ekonomi jong ka ri bad ïa ka ekonomi jong ka state, nga ngeit skhem ka ekonomi jong ka state kan ïaisah kumba jia long. Bad nga ngeit skhem ki nongtrei sorkar kiba dei hok ban ïoh pension bad ki nonghikai government LP school kiba dei ban ïoh pension kin nang ïai trei shitom ban ïa bynrap lang ban pynkiew ïa ka ïoh ka kot ha kane ka ri ka jong ngi. Ha kane ka sngi ngi ki nonghikai AMSTA, APSTA bad ka All India Primary Teachers Federation ngi kyrpad ïa ka sorkar India bad kumjuh ruh ïa ka sorkar Meghalaya ba kan pyrkhat biang ba kan pyntreikam ïa ka Old Pension Scheme na ka bynta ka bit ka biang jong ngi ki nonghikai primary school teachers. Bad kumjuh ruh nga khot nga wer ïa kiwei kiwei ki department sorkar kiba shah ktah lang kum ngi ban ai lem ka kti kamon ka kti kadiang jong phi. Hooid, la don kiba la wan pasiaw mynta ïa i Sir F.C. Shullai ba ki don ryngkat bad ngi, ki ai ki jingkyrshan ïa ngi. Khublei shibun. Khublei Trai Kynrad un kyrkhu kyrdoh ïa phi. Ka daw tynrai kaba nga ong ïa phi ba ka sorkar ka pynsangeh noh ïa ka Old Pension Scheme ba ka tieng ïoh ka ekonomi ka khlem. Ka pension, ka family pension na ka bynta jong ngi ki nongtrei, jong ngi ki nonghikai sorkar bad ki nongtrei sorkar, nga ong ïa phi, kam dei ngi kito ki nonghikai kiba la tymmen, lane kito ki nongtrei sorkar kiba la tymmen, kim dei ka burden, lane kam dei ka jingthut, lane kam dei ka jingwit ha ka imlang ka sahlang. Hynrei nga ong ïa phi, they deserve. Ki don ka hok, ki dei hok ban ïoh ban im a decent life hadien ba ki la shongthait. Shu pyrkhat to, hadien ba la shongthait, u briew u long useless, u nongtrei sorkar, u nonghikai primary school u long useless. Nga ngeit skhem ba ka sorkar ha ka por ba ka pynduh noh ïa kane, nga ong kawei ka dei ka kheiñ beiñ ïa ki tymmen. Ka ñiewbeiñ ïa ki tymmen, ki briew ki la dap 60 snem kim don hok shuh ban ïoh ei ei. Ai ba kin ïap suk suki pa suki. Te kane ka dei ka sir ha kane ka khyllipmat kaba mynta. Nga khot nga wer ïa baroh kiba dei hok ban ïoh pdiang ïa ka Old Pension Scheme ban ïa snoh kti ryngkat bad ka All Meghalaya Primary School Teachers kaba ïakhih mynta ban dawa ban ïoh biang ïa kane ka hok ka jong ngi. Bad kumjuh ruh ngan ba i Sir in sa batai shaphang ki jingdawa kiwei kiwei pat. Khublei shibun ïa kane.